Kublai yapi baro ki perlok ki perjor ki basat support at page of new channel atir jing shai. Kajing support kajong pi kan I min sim shushu yanga panwan ra shapi ki video ki baran jingmut ha kajing im kam tam ha kari per kachat menu hi baro kawe. Te mentang karpat yapi pa pin sengau ba ban share ya kene video pat ki perlok ki jong pi kenang makiru kini yo sengau ya kene khobor. Ka topik ka ba menta ka dei kajing mane blei thau hari khasi. Kan mau ba ublei u isi ba hadu kata-kata ya kajing mane blei thau un penistom ya kapop jong kajing mane blei thau jong ki kmi ki pa hadu lai na sau pateng ha ki khon kajing mane blei thau kamut bangin shushna ya idor blei masi lane inoi noi idor marat bat mane ha ka jaka ka jong blei hare kat kum kajing batai jong theology lane ki rustat bible kajing mane blei thau kamut ka e ka ba ngi e lane ka ba ngi kwa e pat burom e hadu kata-kata palat banyau blei lakhot ya kata kajing mane blei thau Namaru Jisu le thu pangide ban it ya utrai ba ublei dala ka donat paro badala ka mensim jongi paro badala ka jingmut jongi baro kane ken ka hukum ka banakong bat ka bakrau ka ri Israel ka jot bat ka pra ka de namar ka jing mane blei thau jongi Israel namar ka jingsha ka jong sim Solomon ya ki blei nongwe ki balong ki blei thau ha ka hima Israel tang hadin ka jing yap ka jong sim Solomon haka spa snem kandai spa lai pheu BC lene shwa Chris Marson sinshar ukhon jong sim Solomon ubakarteng ureho boam kahima Israel kalapait no arliang kata kade namar ba blei ulubitar ya ka jing mane blei thau ka jong Solomon ukput ya ki pateng ki jong u hadin le haka por basinshar usim Israel ubakarteng usim Ahab haka spa snem praspa nrip khandai hadu praspa san pheu BC kajing mane blei thau hapo kari Israel kalalong shabapalat kumtau blei ul ailat ya ki weipat ki sim ban her thama ban ring marau ya ki Israel namar kajing mane blei thau ki jong Israel ka temple chongki kalasha pan pra ha ki nong Babylon hadin pat ki lasha be na ri Israel ha ki nong rum bar ka temple ka ba aro kalasha pan pra ki nong rum ha ka spa snem ka ba nyeu pheu edi lene hadin kajing yap ka jong Chris kumjuru karikasi ke jongi kanjot kan pra namar mangi mane ye ki blei thau ki jongi ki kita ki blei thau ki badon hari kasi jongi ki blei thau ki jongi ki badon hari kasi ki de ka panangkong ka de ka spa ka jingru spa kamlong ka pop Henry ka jing it ye ka spa palat pan yo blei uba im ka long ka pop namar ka ktin ga ong uthit jongi kanja pas new baro long ka ta ka ba itsbai namar ka jing it ka jongi ye ka spa palat pan yo blei kan palong yangi ban bamsap ban le thok ha ka ba di jing di ha ka ba theu jing theu ha yeu hat pan trei torti ha gi kam contract kom ha ka shna surok bat kino ki project pai ba ka jing bam sap ka chongi ki me ki pa kan panjot ki khon ki kti ki chongi da ka ta ka spa ka bom hok ka chongi hadu lai na sau pateng namar wala dang iduk hari lada ka jing mo chipur khat ka chongi ka khwa e ba riu spa da ka jing bom hok ka ta kan yalam bakla yangi na ka jing nge ba ka jing shania hau blei ubaim kane ka wanra ya ka ying ka sem ka chongi ya bon ka jing sngosi pa ka jing sneu o apostol Paul u khlem tho ba ka spa ka long ka basneu Henry ka jing kwa e yaka kan palong yangi ban bamsa pan tu ban lute ban dimet ban le don bor tang ban yo ya ka spa Henry kane kan wanra ka jing tim ha ka jing ka sem hadu lai na sau pateng ka spa ka la ban banjarong khandiat ya karta ka chongi Henry kamla ban ai yangi ka jing im bom jukut kan mauru ka spa ka ailat yo breu ban le sneu ne ban le bha namar u breu u ba riu spa u khamla ban le sneu ban ya u breu u ba sneu hari ba ulong paduk kumjuru u breu u ba riu spa bat u ba bha u ba kamai hok om da ka jing bam sap ula ban le bha khambun bha ban ya u breu u ba bha Henry u baduk Henry la da ngi bu ya ka jing kermen ka jongi ha ka spa kan shet kala yangi namar kamla ban ai jing im yangi kumjuru lan ngi pej ya kanuksa kum Judas ubade usunran jong Jesu ujit ya ka spa Henry ukantai ya ka jing im kabade ublei dane u Jesu bala ban ai namar ka jing jit ka jong Judas ya ka spa ka bakut ka u ka jong u ka de ka jing stam ka jing sausi hadu ba u upanyap ya lade kabaar ka de ka jing kwa bor ne ka buram palat ya lade ngi kum ki briu ngi kwa nam bat buram hadu kata-kata hadu bangiletu ya ka buram la ublei ubrihui wat hadu ka jing yap ka jong uru ukwa ya ka nam bat ka buram kan mau
bangi kum ki briu ha bangi trehok ya kano kam long ka bapakala bangin yo ya ka buram Henry ladangi kwa palat ya ka kan long penban ka jing tu buram na uble ka jing khwan buram palat kan penjenga yang ina uble namar tang uble hi ubade ban yo ya ko buram khamtam ha ka kam shakri ble ngimde ban shakri lane tre na ka banta ka buram bat kanam Henry ngide ban tre namar bangi sngeungu ya uble ba ulamap yagi pop kichongi kabalai pat kade kajing it palat di kam saubha hoj uble ukwa yangi ban saubha Henry kata kajing saubha jongi kamut bangin le pop pat haka Henry menta ngi hari khasi ngi bonsin ngi la kletlut yaki ke paro namar bangi la it palat ya kajing saubha kum haka let fit let pet yalur masi let khwai let picnic let jadi buaj ya kai kan the ya kai shenrang mat kiwe bon bha nangi ki shenrang kasi ngi pepla bon sngi tang namar bang yabe ya ka kam saubha hoi ki dang bon bha ki aka ki bala banlong ki blei thau ki chongi namar ka khtin ga ong namar ka ta to phin pan yap troin ya ki dikhot chong phi ki ba ha ka khandeu ka baklim ka jing bom khoj ka jing yat shikhar ka jing kwa basniu ka jing kwa lalot ka balong ka jing mane blei thau kumta ka jing mane blei thau kamut tang bangin thau dor da ino bat mane Henry ka jing kwa lalot ka jing mut basniu ka jing kwa brai lane ka jing it ya ki aka palat ban yo blei kan long ka jing mane blei thau kane ka jing mane blei thau kala panjat ya ka Israel kumjuru kan sa panjat ya ka rikhasi namar bangi la mane palat ya ka blei thau ka jongi kata ka de ka spa khuble shibon ublen kor khu yepi seva subscribe share like comment ban ai men sim shushu yanga ban warra shapi ya ki video ki bran kam ublen kor khu yepi